25 tylli ki meeting nang beh. Te hini por kut syndon ïa Bah Ardent mo wan shakhmat. Ïa Bah Ardent shakhmat Ardent. Ba Blong ïa u nongpynïaid jong kane ka jingïalang. Ki riew rangbah jong ka party, ki para nongïalam naduh i Kong Philip Syiem, i ba long i president jong ka Women's Wing, Bah Marbot Dkhar ba long president jong ka Youth Wing. Lem bad kiwei pat ki wan ban ïasynran lem ïa ngi nangta na Shillong. U candidate u jong ngi na kane ka constituency, samla Ïoanni Maria, nangta i Bah Herman Phawa, i ba don ryngkat bad ngi hangne. Lem bad ïa phi ki paidbah baroh kiba wan sha kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa U Blei sa shisien pat namar ba u la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga. Uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la pyllait ïa nga na ki jingma, ki jingmynsaw, na ki jingpang, ki jingshitom. Bad kumne nga lah ban leit kylleng ka ri ban ïashem, ban ïakynduh ïa la ki jong ki para ker, ki para mer, ki para doh, ki para snam ki jong nga. Ba ngin ïakren na ka bynta kane ka election MDC bad kumjuh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Kumba phi tip ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei namar ba kita ki seng saiñ pyrthei baroh kiba la don ha kane ka jylla ka jong ngi kim shym la lah ban wanrah ïa kata ka jingshakri kaban pynmyntoi ïa u paidbah. Kim shym la lah ban wanrah ïa kata ka jingshakri kaban wanrah ïa ka roi ka par ïa ka jylla. Hynrei pynban ki la long ka daw kaban pynhiar arsut ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ka jylla Meghalaya ka la long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Katne ka spah U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi kat shaba ngi leit. Lada phi ong phi hiar sha ka thaiñ Ri Bhoi, lada phi leit sha ki thaiñ Ri War, lada phi leit sha ki bynta jong ka West Khasi Hills, lada phi kiew sha Jaintia Hills, phin ïohi ïa ka spah kyrhai kaba U Blei u la kyrkhu. Hynrei balei kane ka ri ka jong ngi lane ka jylla ka jong ngi, ki nongshong shnong ki la nang hiar ha ka kamai kajih, ki la nang mad ïa ka jingduk ha ka jingim ka jong ki. Katba ka jylla ka la nang hiar arsut, katba ki nongshong shnong ki la nang mad ïa ka jingduk, u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi, uba dei na ka seng NPP kaba ïalam ïa ka sorkar, u la kylla long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India, bad u la rung ha ka thok jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam. Hato phi mut kum kita ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba sngewkhia ïa ka jinglong jingman jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew, ngi hut ban shu peit kai? Dei namar ba ngi mih, ba ngi mih ngi leit ban hikai ïa u paidbah. Ngi tip, ngi ïohi kat shaba ngi leit ba u paidbah hapoh ka jingsynshar jong ka seng NPP bad kata ka kynhun MDA kaba kynthup ïa ka UDP, ïa ka HSPDP, ïa ka BJP bad ïa ki independent. Hapoh kane ka kynhun la pyntieng pynsmiej ruh ïa u paidbah, la ïalam bakla ïa u paidbah. Ngi mih ban hikai ïa u paidbah. Ngi mih ban pynshai ïa u paidbah. Ngi mih ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa kata ka bynta kaba u don ha ka synshar ka khadar, ïa ka kamram ka jong u ba u dei ban shim ha kane ka bynta jong ka synshar ka khadar. Ngi hikai ïa u paidbah ba un tip ïa la ka jong ka hok. Ngi hikai ïa u paidbah ba un long ba sngur, ba un dei uba tieng, ba un ba rit mynsiem. Ngi leit ngi pynshai kylleng kylleng. Namar ngi i ba ki paidbah kat shaba ngi leit ki don hapdeng ka jingsngewthuh bakla. Kim sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Na kata ka daw ngi hikai ïa u paidbah ba kumba ka long kata u paidbah u la phai khmat sha ka Voice of the People Party. U la sngewthuh ba kane ka lynti kaba ngi tyrwa bad ka daw lynti ka long ka lynti kaba paka tam bad kane tang kane ka lynti kaba ban reng ïa kane ka jingeh kaba ma ngi ngi mad. Kane tang kane ka lynti kaba ngi lah ban jop ïa kane ka bamsap. Kane tang kane ka lynti kaba ngi lah ban jop ïa kane ka jingduk. Kane tang kane ka lynti kaba ngi lah ban jop ïa ka jingleh shiliang khmat bad ïa ka jingleh bor. Ba kata kaba ngi leit ban tyrwa sha u paidbah ka long ka synshar ka khadar kaba khuid. Ba ngin leh ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ka thma pyrshah ïa ka pyrshah ïa ka jingleh bor. Paidbah ha kylleng ka ri u la ai ka jingpyrshah. U la pdiang ïa kane ka lynti ka jong ngi. Ba na ka MP election ngi la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Na ki 36 tylli ki constituency ngi la jop haduh 35 tylli ki constituency. Ngi la ïoh haduh 55 tam na ka 100 ki nongthep vote ki la jied ïa ka Voice of the People Party. Haba ngi wan sha ki shipor Jaintia Hills, ki MLA jong ka Jaintia Hills, khamtam kiba don na ka seng NPP, ki ong ba ka politics aïu kum kata, ka election aïu kum kata, khlem ai pisa, khlem ai kiad, khlem ai jar, khlem ai doh, kam treikam sha Jaintia Hills. Hynrei u paidbah Jaintia Hills u la ai ka jubab kaba shai. Hadien ka MP election ngi la jop baroh hynñiew tylli ki constituency hangne hapoh Jaintia. U paidbah u la sngewdon ïa kata ka jingtharbom. Ka la tip lut ka ri baroh kawei lyngba ka jingong jong kita ki MLA. Ki la thap ïa u paidbah jong ka Jaintia Hills ban ong sha Jaintia Hills wat wan ïa election khlem kiad, wat wan ïa election khlem pisa, wat wan ïa election khlem khwai jar, khlem khwai sha. Ym, la sngew lehraiñ, la sngew ba kita ki paidbah la shu leh bym jia ïa hi uta u candidate lane hi uta u MLA. La sngew ba la shu leh ap kiad, la sngew ba shu leh pan pisa bad kumta ter ter. U paidbah u la pyni, ngi la jop. Te kaei kaba jia mynta? Kim don shuh ka ïa rangbah. Ki la sei stem ïa ki jingkynthoh, ki jingïalam bakla ïa u paidbah. Ki la mih ki video lyngkot pyrshah ïa ngi ki nongïalam. Hynrei ko ki paidbah, nga ong tang ba ïeng skhem. Ban ong tang kiba artatien, nga ong tang lei phi lah ban artatien. Tangba wat nym kyntait katba phim pat pyrshang. Namar lada phim pyrshang, phin babe nga thikna. Ngi ngi leit shu paidbah ban pynsngewthuh ïa ka bor ka jong ngi. Ma ngi hangne lehse ngan pynkynmaw ïa ki nongshong shnong hangne ka shnong Wahiajer bad kumjuh ruh ïa phi kiba don hangne ka por kaba mynta. U paidbah nongshong shnong jong ka shnong Wahiajer un ym lah ban leit da u paidbah shapoh PWD ban pan surok, sha PHE ban pan um, sha MECL ban pan bording electric, ban leit sha police department ban pan lad jingïada. Ym don por ban leit da u paidbah. Na kata ka daw ngi leh kumno? Ngi lum ïa ki nongshong shnong, ngi shong dorbar. Baroh ki nongshong shnong kiba dei kata ki mih ban ïa shong dorbar, ban ïa kren mynta ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw, ka shongsuk ka shongshngaiñ, wan rah ka roi ka par, bad kumno ban don ka jingïeit ka jingïatylli ha shnong ha thaw. Kata ka dei ka thymmei kaba sdang ban wandur kata ka synshar ka khadar. Bad ha kata ka dorbar ki leh kumno namar ba kim lah ban shu leit ïa u paidbah, ki rai ban jied noh da ki nongïalam shnong, jied ïa u rangbah shnong, jied ïa u secretary shnong, thung ïa ka committee shnong, bad lyngba kane ka leit keiñ sha ki tnat treikam jong ka sorkar. Kata ka dorbar ka pynkup bor ïa kata ka committee ba kan leit ïa kata ka shnong ban wanrah ïa ka jingmyntoi ka roi ka par. Bad kynmaw kata ka committee shnong kam lah ban wan halor jong kata ka dorbar. Kaba u paidbah shnong u don lang baroh kane shi mynta. Kane ka committee shnong ka leit na kata ka shnong, kam lah ban leh trai khlieh. U rangbah shnong, u secretary shnong, haba la thung ïa u, um lah ban shu leh ban shu die noh ïa ka khlaw shnong lane ban shu die noh ïa ka jaka raid. Em, khlem ka jingtip jong ki nongshong shnong lyngba kata ka dorbar. Kata ka dei ka dorbar Khasi, kata ka dei ka tynrai jong ka synshar ka khadar kaba ka bor ka shong ha u paidbah. Kumjuh ngim lah ban leit da u paidbah sha District Council, kumjuh ngim lah ban leit da u paidbah shapoh Assembly. Ngi jied ïa u MDC, ngi jied ïa u MLA ba kin leit ïa u paidbah sha District Council bad shapoh Assembly namar ka bit ka biang jong ka constituency. Ynda la kut ka 5 snem, kine kiba u paidbah u la jied kum ki shakri ki wan phai sha u paidbah ban ïathuh ïa kiei ki kam kiba ki la leh namar ka constituency, namar ka shnong ka thaw. Lada u paidbah uba long u kynrad uba lah ban jied biang ïa ki, u sngew biang u lah ban jied biang ïa ki sa 5 snem. Lada u paidbah u sngew ka la biang, ngan alat noh ïa kiwei, u bret noh ïa ki ruh, u thung ïa kiwei, ym don ba lah ban kylli jingkylli, ka bor ka shong ha u paidbah. Hynrei mynta ka la khong pang. Ka jabi ïa sngew ïa ki MLA ki byrngem byrngem ïa u paidbah. O, lada phim jied ïa u MDC, lada ym jop ïa u MDC jong nga, kynmaw, phin ym ïoh scheme, phin ym ïoh scheme, phin ym ïoh kane ka ïing baduk PMAY, phin ym ïoh kita ki thaw ration. O, ngin leh kumta, ngin leh kumta. Kumno kata ka lah ban long? Lada u paidbah u dang tieng ïa kita ki jingbyrngem, ka pyni ba u paidbah um tip ïa la ka jong ka bor, lane u dang shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada u dei u paidbah uba stad nang ari, ïa phi ngi dang thung ma ngi ba ïa phi ym kordor ïa u ban jied MDC. Balei u Nongkynrih u nongkynjih MLA? Ma phi ruh phi sah tang lai snem lada phim trei bha ngin bret wat ïa phi ruh. Kata ka dei ka bor ka jong u paidbah. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ïohi ba u paidbah un stad, u paidbah un shlur, um dei un tih. Ka jingleh mynta khamtam ha Jaintia Hills ka long hapdeng ka jingleh jong ka jinglong mraw bad ka jinglaitluid. Kaei u paidbah u jied? U paidbah un jied ïa ka jinglaitluid ne un jied ïa ka jinglong mraw? Lada un jied ïa ka jinglong mraw, un tieng, un ym nud ban pyndonkam ïa la ka jong ka hok, un long mraw shuwa. Hynrei lada un jied ïa ka jinglaitluid, un mih ha ka 21 tarik ban ym tieng ïa kano ban leit sha ka jaka thep vote ban thep ïa la ka jong ka vote. Kata ka dei kaba ngi kwah. Mynta nga khot khawai ïa phi. Nga khot bam ja ar ngut lai ngut. Ki paralok. Mo lada ngi saw ngut saw ngut nga khot, nga la khreh ka ja, nga la khreh ka doh skar, nga la khreh ka doh sniang, nga la khreh ka doh khleh, nga la khreh ka doh lang, nga khreh ka doh shong, nga buh ha ka miej. Nga pynbam ma nga phi kdang. Ngan pynbam ma nga ïa kata ka bam kaba nga la khreh phi kdang. Ïa phi hap ban bam ïa ba phin kdang. Te kajuh haba ngi don hok ban jied ïa kita ki MLA ki MDC. Kumno pynthep ïa kiwei ïa ka jaka kyrteng ka jong nga. U paidbah u dei ban ïeng. Bad ma ngi ka Voice of the People Party ngi la tip bha ba ka don ka jingpynïaid bor ha ki katto katne ki constituency hapoh Jaintia Hills kiba ju mlien ban ong ban rule ïa ka vote. Rule ïa ka vote, ngin ym ailad ïa kiwei ban thep, ngin thep. Ngin ym ailad. Ka party ka jong ngi kan ym ailad. Ka party ka la thoh sha u DC, ka la thoh ka ai copy sha u DG, sha u Chief Secretary, ngi la pyntip sha ki bor jong ka aiñ ba kine ki dei kita ki polling station kiba don ka jingma bad dei ban peit ba u paidbah u ïoh ban thep ïa ka vote. Paidbah u dei ban mih ne um dei ban tip. Lada kim lah ban leh, lada ki pulit ki shim sting, ba lada kita ki leh sting, ngin bud dien, ngin leit sha ka ïing kashari, ngin ym ailad ban leh leh em. Kumno u paidbah u jong nga, ngin dien. Namar kata ngi dei ban sngewthuh ba dei ma ngi kiba thung ïa ki MLA, ym dei kita ki ban byrngem. Ym don mano mano ba lah ban pynduh ïa kata ka PMAY, ka skim ïing baduk, namar kata ka dei ka skim jong ka sorkar India. Ym don ba lah ban pynduh ïa ka um bam lyngba kata ka Jal Jeevan Mission, namar ka dei ka skim jong ka sorkar India. Mynta ngi don u MP u jong ngi, lada don ba mushlia ïa ki skim jong ka sorkar India, ngin pyntip sha ka sorkar India, lah ban don ka shah kem ka noksa, lah ban shah. Ko ki paidbah ba sngewbha. Wat nym tieng. Wat nym tieng. Ngi dei ban ïeng. Lada phi dei ban jied, phi kwah ïa ka jinglong mraw ne phi kwah ïa ka jinglong duh? Namar kata ka daw ngi donkam ban long kiba shlur. Mynta nga la wan ka jingïalang ba heh bha hangta hapoh Tumlaban. U paidbah u tuid ïa ki hajar. U shisha ka long kaba sngewtynnat. Kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi, kaba nga ju sngewbha kine ki sngi. O, ka mynsiem te ka kwah ba u prah un synshar. Ka mynsiem te ka kwah ba u prah un jop. Katba ka kti pat ha u para shnong ba sngewbha. Hano jop? Shano jop ba u prah? Ka mynsiem te kwah ba u prah un jop. Ka mynsiem kwah ba u prah un synshar. Katba ka vote pat ha u para marjan ba sngewbha. Hano ngin jop? Lada ngi kwah, lada ka mynsiem ka kwah ba u prah un synshar, buh ïa ka jingsngewbha, buh ïa ka jingsngewbha sharum. Ym dei tang ka mynsiem, bad met, bad phad, bad kti, bad kjat, ha u prah, ha u prah. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ym dei ban ong namar kata ka daw. O, hooid, don ki MLA ki ong lada phi jied ïa u candidate u jong ngi, kan tuid ka roi ka par. Kane kam dei ka election ban ïakren ïa ka roi ka par. Kane ka dei ka election ban ïakren kumno ban pynskhem ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Kane ka dei ka jingpynskhem ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, ïa ka rukom ban khyndew ban shap ïa ka synshar shnong synshar thaw bad ban ïada ïa ngi. Peit mynta kaei ka jingeh ba ngi mad mynta katto katne snem. Namar ba ngim sngewthuh kaei ka jingduna. Ngi ki paidbah ngi shu shah ïalam ba ngi la ïoh. Ngan shu wan ai khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew. La tip ïa ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki laiphew syiem khalar Doloi. Ngi don ki syiem, ki Lyngdoh, ki Doloi, ki Wahkhalar kiba synshar ïa ngi. Hynrei ki wan ki Doloi ki jop ma ïa ki hima Khasi. Bad ngi tip ïa kata baroh. Ki la synshar ïa kane ka hima Khasi ka jong ngi. Ki la synshar ïa ka ri India. Ka por ka ïaid ba ka ri India ka ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar Bilat. Ban ïakhih ban laitluid noh na ka kti jong ka sorkar Bilat. Bad ki la ïakhun, ki la ïakhun, bad ka poi ka por ba ka sorkar Bilat ka la pyllaitluid noh ïa ka ri India. Ha u snem 1947 ka sorkar Bilat ka la pyllaitluid ïa ka ri India. Bad kine ki nongïalam jong ka ri India, haba ka sorkar Bilat ka la pyllait, ki la wan kiew sha kine ki hima Khasi ban pynbor ïa baroh ki syiem ba kin soi ïa kata ka instrument of accession lane ban ïasoh bad ka ri India. Bad ha kajuh ka por kata kham ruh sngap bha ïa kane ka jingbatai ka jong nga. Kane kata ka political history. Ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Nangta ki la thaw ruh ïa kata ka dorbar, ka Constituent Assembly, kaban saiñdur ïa ka Constitution. Ki don ki riewstad, ki riewshemphang, ki khraw pyrkhat, ki proh jong ngi ban ïa saiñdur ïa ka Constitution. O, ha kata ka por, U Blei u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi ïa uwei u rangbah uba ngi tip kum u Bah Joy, u Reverend J.J.M. Nichols Roy. Une ruh u la ïoh lad ban long u dkhot jong kata ka dorbar Constituent Assembly ban ïa saiñdur ïa ka Constitution. U khlem pynlehnohei ïa kata ka kabu, u khlem pynsngewkah ïa kata ka lad kaba u ïoh. U la ïasaid tyngeh ïa ka jingdonkam ka jong ngi kum ki riewlum, kum ka jaitbynriew Khasi. U la ong kumno ha kata ka dorbar, ma ngi ki riewlum kiba shong ha ki jaka ri lum, kiba la hap hapoh ka jylla Assam mynta, ngi donkam ïa ka aiñ kaba kyrpang ba ngin synshar da lade ïa lade katkum ka jingstad bad katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi. Namar ngi ïapher bak la bak na kita ki rithor lane kita ki dkhar kiba ngi lah ban ong. Naduh ka rukom im, ka culture, ka ktien, ka thylliej, ka riam, ka beit, ka bam, ka dih, ka shongkha, ka shongman, ka synshar shnong, ka synshar thaw, ka rukom bat khyndew, bat shyiap. Ngi ïapher, ngi donkam ban ïoh ïa kata ka aiñ. O, haba ngi la lait na ka sorkar, na ka ri, na ka sorkar Bilat, haba ngi la rung sha ka ri India, bad haba ngi la hap hapoh ka jylla Assam, ngi la ïoh ïa kata ka aiñ ba ngin ïada ïa lade na ki aiñ jong ka jylla Assam. Na ki aiñ kiba long salonsar jong ka jylla Assam. Ngi la ïoh ïa kata ka khyrnit kaba hynriew lyngba ka jingïasaid ka jong u rangbah. La kynthup ïa ka khyrnit kaba hynriew ha ka lynti synshar. Bad lyngba ka khyrnit kaba hynriew la pynkha ïa ki District Council. Ki District Council ki dei ban pynskhem ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei aïu mynta ki kren ïa ka election District Council, ki kren ïa ka roi ka par. Kane ka dei ka por ban kren ïa ka roi ka par. U paidbah u dei ban tip ïa ka jingïapher hapdeng u MP, u MLA bad u MDC. Ka kamram jong u MP, ka kamram jong u MLA bad ka kamram jong u MDC. Ngi leh ban hikai ïa u paidbah, ko ki paidbah jong nga. Nangta ka ïaid ka por, ki mih sa kita ki nongïalam jong em. Ngi la donkam ban lait noh na ka jylla Assam. To ngi khih noh, ïoh noh na ka jong ka jylla. Ha u snem 1954 ki la sdang kata ka Hill State Movement lane ka jingïakhih ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ki la leit ka kali ban pynsngewthuh. We want a full-fledged state. No hill state, no rest. Ngi kwah ïa ka jylla kaba pura. Lada ngim ïoh ngin ym shong thait. Bad shisha ka ri India ka la shah shkor, ka la shim por haduh 18 snem ïa ka ri India ba kan shah shkor ïa kata ka jingdawa ka jong ngi. Bad dei u snem 1972 ka ri India ka la ai ha ngi ïa ka jylla kaba pura. Bad haba la ai ha ngi ïa ka jylla kaba pura, ka la pynsuh ruh ha kata ka khyrnit kaba hynriew ïa kata ka paragraph kaba 12A ban pynthikna ba kin ym don ar kine ki bor kiba mar ryngkat bor ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad dei ha ngi ba ngi sngewthuh ba ka don ka jingduna. Haba ngi la ïoh ïa ka jong ngi jylla, sngap bha, kane ka ïadei bha bad ki kam kiba ngi kynduh ha kine ki sngi kiba mynta. Dei ha ngi ba ngi lap ba ka don ka jingduna. Bad ka jingduna ka long haba ngi la ïoh ïa ka jong ka jylla, ngim shym la ïoh pat ïa ka aiñ kaban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Mynta ngi mad jingeh. Ka la ktah ïa ka culture ka jong ngi, ka la ktah ïa ka trei ka ktah ka jong ngi. Ka mih nangno kane ka khang ban leit beh mrad, ka mih na ka aiñ jong ka sorkar India, kata ka Wildlife Protection Act. Ka mih nangno kane ka khang pom dieng, pom siej, mynta phi pom pathar, lada ka aiñ ka lap, kam shah. Nangno ka mih na kata ka Forest Conservation Act 1980, ka aiñ jong ka sorkar India. Ka mih nangno kane ka jingkhang Dih maw, dih maw shun, dih iwïong, khat shyiap. Ka mih na ka aiñ jong ka sorkar India, kata ka Mines and Minerals Act jong ka sorkar India. Kine ki aiñ kim lah ban treikam hapoh Nagaland. Namar ïa ka Nagaland la ïada da kata ka Article 371A. Ïa ki Mizo la ïada da kata ka Article 371G. Ko ki paidbah, dei namar kata ka daw ngi kwah. Bad kumba long ba dang shen ngi ba u Deputy Commissioner hangtai hapoh East Khasi Hills u la pynjari ïa kawei ka aiñ ba kata ka long ba la mana bym dei shuh ban pynlong ïa ka jingïadur masi lane ka jingïadaw masi. Kane ruh kane ka aiñ jong ka sorkar India la tuklar lut. Namar ka don ka aiñ kaba shah ban leh kumta. Ko ki paidbah, hynrei ha ngi ki Khasi ka dei ka culture. Pynïaphuh syiar, pynïadur masi. Kane ka dei ka rukom. Ha Nagaland u rah u khang Naga u siat u rah naduh mynta. U bam u rah. Ym don ka jingkhang dih dewïong. Ko ki paidbah, mynta phi i kin sa pynbieit. Ka sorkar jylla kam lah ban ong ba kan pyllait ïa kata ka jingdih dewïong, ïa kata ka jingïadur masi, lada don ban ujor sha ka aiñ. Lada don ban ujor mano mano ki riewieid mrad kin leit shapoh High Court, kin hap ban pynduh. Namar balei? Ba ym shym la dai ïadai da ki aiñ. Hynrei lada ngi don pat ka aiñ, kata ka Article kaba 371, o, kam don ki aiñ jong sorkar India kiba lah ban treikam. Namar kaba ngi kwah ban kren tang ïa kaei kaei kaba beit. Ym dei ban pynthame. Hynrei kine kiwei ki party kumno, haba ki kren ïalam election, ki kren teng teng ki ktien kiba ki nongsngap ruh kim kwah sngap shuh. Wat u paralok kaba ïaleit lang ruh u la wit da leit meeting u ong, balei me kren haduh katto katto me ne. Politics te me. Politics te me. Kaba mut ban thok ka dei ka politics. Ban ïalam bakla ka dei ka politics. Ban pynthame ka dei ka politics. Ka politics ka jong ngi kam dei ka. Ka politics ka jong ngi ka dei ka nongrim Blei kaba ngi kwah ban wanrah ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkyrkhu. Ban ïaleh thma pyrshah ïa ka bamsap. O, lada sngap ïa kata ka jingkren jong uta u MLA jong kane ka constituency ba kata ka roi ka par. O, lada peit ïa ki surok te ngi i kein ki bha namar ba ïatrei kam kontrak hi te. Hato kita ka suba ki biang? Hato kita ki health center ki biang? Hato kita ki skul sorkar ki biang? U paidbah ha kine ki sngi u mad ïa ka jingeh. O, ngi i na ki pang ki minister tang kem pang wat wat la her sha Delhi da ka flight. Ngin ïoh bai flight nano ba ngin leit sha Delhi da pang. Hap leit beit hangne hapoh civil lane ha kine ki jaka sumar. Ka jingleit jong ki minister ka jong ngi haba ki pang shabar jong ka jylla ka pyni ba ka koit ka khiah ka sumar, ki lad jingsumar kim pat biang. Dei ne em dei ne? Ïa la ki kim nud ban leit sumar, ïa u paidbah ki phah hangta. Lada ka dei ba ka biang ka jaka sumar, balei ki leit pynsumar ïa ka pisa shapoh Delhi? Bad kim siew da ka pisa na lade, ka lut ka sorkar haba leit sumar ïa ki. O ki paidbah ba ïeit, phi ïohi ne em ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la ban pyllait luid ïa ki paidbah na kata ka jingïashah ïalam bakla baroh bad ban pynlong ïa u paidbah uba shlur. Namar kata ka daw nga kwah ba phin pynsngewthuh, kam shong ka bor u MLA ban ong ban ym ai ïa kita ki ïing baduk ba la mang da ka sorkar India, kam dei ka MLA scheme. Wat u MLA ruh u hap ban pyndonkam hok ïa katu ka MLA scheme. Lada ngi wan ma ngi ha ka bor ngim tohkit kumba phi pyndonkam ïa ka MLA scheme. Ngin ong. O Deputy Chief Minister, uwei pat u ong kumno? O lada don ka aiñ ba ngin ai lad ïa kine kiba pyrta surok, ban ai lad ïa kine kiba heh tyngam ba kin synshar tang 6 bnai, baroh ngin ïa duh tulop lut. Nga ong ngim donkam 6 bnai. Ngim donkam, lada ka don ka aiñ ba ngin leh experiment tang 3 bnai ka la biang ba ngin pynbam jadai ïa kito kiba la lute ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ko ki paidbah. Namar kata ka shong ha phi. Ngi la wan kum ka party ban ong ba ngin don ryngkat bad phi. Phim donkam shuh ban tieng nangne shakhmat. Leit ban pyndonkam ïa ka hok ka jong phi. Ïa pun ïa ka hok. Nga te lada don ba kane ïa ka hok da ïa pun. Namar balei nga sngewthuh kane ka hok ka jong. Ngi ïoh ngi ïeng ba ngin pynïoh hok paidbah ïa ka hok. Ka hok ka jong ngi, ka jong la jong ngi. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngi sei mynta ïa u samla uba ïeit. Samla uba don ka jingkyrmen. Na ka bynta ba ngin kit pynïaid ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Wat nym arap ba un pharia ïa phi da ka jingsngew. O, ka jingong ba um dei na shnong. Sngew nongwei te tang nangne hapoh Nartiang. 1 kilometer jngai ngi leh ong nongwei. Kumba ong uto u candidate jong ka UDP hapoh Mylliem ïa ka candidate jong ngi ba ka dei ka nongwei. U sah ha Lum-Mawbah, ka sah ha Lawsohtun, u ong ka nongwei ïa ka. Jngai tang 1 kilometer ha ka por election ngi ong nongwei. Katba ïa u khlad jait nangtei na trai duh jong ka ri India u wan shane shane ngi ong mama. Ïa i snem da ka kyrdan kñi u mama. Para ma ngi ngi ong nongwei. O balei kein ngi shah ïalam bakla. Mano ba hikai ïa ki kum ki da ka jinghikai. Ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muriang, u Nongrai, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Wat shah mano mano ban ïalam bakla. Dei namar kata ka daw na ka liang ka jong nga bad na ka liang ka jong ngi kum ka party ngi pynshlur ïa ki Pnar, ïa ki Bhoi, ïa ki War, ïa ki Lyngngam, ïa ki Muriang, ïa ki Nongrai ban ïalor ïa ka ktien shnong ka jong phi kaba phi ïeit bad phi ñiewkor. Wat lehraiñ, wat sngewpoh ban nang ruh ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Haba nga kren phi sngewthuh, phi koh khlieh, o nga ïoh mynsiem. Hynrei la nga kren phi ang, ngam tip nga kren aïu shuh. Haba phi sngewthuh. Ka ktien ka pynjam, ka ktien ka sop spaiñ, ka ktien ka wanrah ïa ka jingïeit, ïa ka jingïatylli. Namar kata ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi khot ruh ïa ka jaitbynriew ba kan wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ba ngin pyndem ïa ka lieh U Blei, namar kata ka dei ka kmie, ka tynrai jong ka jaitbynriew ka jong ngi. U khun Khasi Khara, hashwa ba ka niam Khristan kan wan sha ki ri lum kiba ïeit ka jong ngi, u la ithuh, u la tip ïa U Blei, u la mane Blei. U la pyndem ha U Blei naduh ki nongsynshar. O ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngim dei ban sngewthuh. O ngi donkam ban sngewthuh ba ka party ka long kaba donkam. Ka party ka long kaba donkam. Don kiba ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Em, ha kane ka por ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka dei ban don ka nongrim kaba skhem. Ka dei ban don ka thong kaba shai. Ka dei ban don ki nongrim kiba jngai, kiba don ka jingkitkhlieh kiba stad bad kaba shemphang. O ka party kam dei tang ka uniform. Namar teng teng ngi sngew ïahap te. O ha phi ka party ka dei tang ka uniform. Ka shong u briew. O ka ïoh u briew ba na shnong, uba biang, uba pariah parai, uba nang ba stad, uba nang akor ban burom, la biang ngim peit shuh ka party aïu. O ngi ong ïa u Conrad u la kamai spah mo. Kine ki nongïalam NPP ki la ïa spah, ki la ïa nga ta ka kyrdan kaba 10 kum kita kiba riewspah tam ha ka ri India. Ngi pynïoh ba ki nongsynshar ka jong ngi ki la riewspah. Katba nangne pat namar ba ngi la ïoh ïa u briew ba biang eh, ngim peit shuh na ka party aïu, u ïaleh na ka NPP ruh biang beit. Kan myntoi ba ngin khñium ïa kita ki nongïalam, kan myntoi ba ngin khñium ïa ka NPP. La bha ba ong ko ba Conrad nang ïa kamai ma phi, ngin nang phah sa kiwei ban ïarap ïa phi ban nang kamai. Namar haba ngim peit ïa ka party, ngi peit ïa u briew. O kynmaw, ngim lah ban ong ba ngim peit tang ïa u briew, ngi donkam ban tip ïa ka party ko ki paidbah. Mynta ka don ka jingong, uwei u sohput u pynput ïa ka sham soh baroh kawei. Dei ne dei? Uwei u sohput u pynput ïa ka sham soh baroh kawei. Te haba la sngewthuh kumta, kumno ngi khmih lynti ba uwei u sohbha un leit pynbha ïa ka sham sohput baroh kawei. Lah uwei u sohbha ban leit pynkylla, ban leit pynbha ïa ka sham sohput? Phin da sei u briew babha katno katno ha ka party hi kaba bamsap, tang shipor u ruh u la kylla bamsap. Namar kata ka dei ba ngin peit ïa ka party. Ngi mynta ngi leit ngi ïathuh ba ka jylla Meghalaya ka la kylla long ka jylla kaba duk tam. Nalor kata ka la kylla long ka jylla kaba dap tam, kaba kit tam. Kine mynta pat ki leit sha u paidbah ki ong, o, phim i tu VPP, u nang sdang ban beiñ, u nang sdang ban kynthoh, ngi khlem beiñ, ngi khlem kynthoh, ngi pynshai ïa u paidbah. Ïa ka jingpynshai kim sngewthuh shuh, ki ong ka dei ka jingkynthoh. Ngim ju kynthoh ïano ïano. Hynrei ngi kren, ngi shu pynshai haba ki briew ki pyrshang ban kynthoh ïa ngi. Ki kynthoh ïa ngi. Ngi na kata ka daw ngi ong paidbah, lada phi kwah ban sngap ïa kaei ka jingkynthoh, lada phi kwah ban tip la ka dei ne em kaba shisha, wat ju sngap tang ki lyngkhot video ba ki pynlait mynta. Ki video ba lyngkhot lyngkhot, 10, 15 second, ban pynkulmar ïa u paidbah. Peit ïa ka jingkren ka jong ngi baroh kawei ka jingkren. Namar kata u dei pynsngewthuh, mynta kata ka jait kpa sha jait kpa, ka jait kpa sha jait kpa. Ym don shuh da kumwei tang ban pynkulmar ïa u paidbah. O, ki dohnud hapoh Umladang lei. Une u CM ba mynta u leit sha ki paidbah, wat la jop ka VPP, kin sa wanrah ïa kata ka aiñ ba dei ban ai jait noh sha u kpa. Ki thok, ki jrong, ki mem peit peit. Nangta lada wan ka VPP kan sa wanrah ka aiñ ban ïa shongkha para shynrang para kynthei. Kum kata ki thok. Ki mut ban kheiñ bieit ïa u paidbah. Hynrei nga ong ïa phi, ngam kheiñ bieit ïa u paidbah. Nga i ba u nongkyrshan Prah u dei u nongkyrshan uba stad, uba skhem jingmut, uba shlur, uba sngewthuh ïa la ka jong ka hok. Nga sngewsynei kiwei ba kim pat sngewthuh ïa kata. Na kata phim lah re ban pynbieit ïa u nongkyrshan Prah. Ngi la hikai ngi ba ngin sngewthuh. Ngi tip ba lada u paidbah u stad un bishar wat ïa ngi ruh. Hynrei kam lei, u dei ban bishar ïa ngi ruh. Namar ngi kwah ba u paidbah un dei ban shu shah ïalam bad. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, nga kwah khamtam ïa ki nongshong shnong ha kane ka shnong Wahiajer. Lada ka mynsiem ka jong phi ka sngewthuh, ka kren hapoh jong phi ba dei tang u Prah uba long ka jingkyrmen, ym dei tang ka mynsiem. Ai ka kti ka jong phi ruh ha u Prah. Ba lada u MLA jong phi u pyrshang ban byrngem, ong kynmaw phi dei tang u shakri uba ma ngi hi ngi jied. Hynrei lada ngi ngi la jied, hynrei lada ngi ngi la jied namar ban ïoh pisa, kynmaw kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei la shah thied, phin jem daw shirta jingim. Namar kata ka daw jied. Phi kwah ban jem daw baroh shirta jingim? Hooid, mynne uwei na ki samla u ong wat nym shim pisa lada lah. Nga te ong wat nym pan. Wat nym pan. Te haba ka sngewbha hi, ong khublei shibun, te ba ka vote ka ha u Prah. Wat nym pan. Hynrei haba ai hi, te haba ai u briew ba ai sngewbha te phin ong kein ïoh to shim to shim. Ong khublei shibun. Tangba ka vote te ha u Prah. Kam lei lei nang kiew ka kamai jong phi tangba ka vote jong nga te ha u Prah. Namar kata kata ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngi kwah ban pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ngi kwah ba ka jingïaleh election na ngi shakhmat kam dei shuh da ka pisa, da ka kiad, da ka khwai ja, ka khwai ja, ka khwai doh. Shiteng sngi ngi sia hapoh election la shu pynlap beit, la shu bula beit. Namar ba ïoh ei, ba ïoh kiad, ngim kwah shuh ïa ba kum kata. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka ai lad ïa ki khun swet, ïa ki riew kynthei, ïa ki riew rangbah kiba don ka jingkitkhlieh ban ïa shakri ïa ka jait. Ngim thew ïa ki candidate ki jong ngi na ka jingrben jong ka pla tyngka. Ngi thew ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem kaba ki don ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. O ka don ka jingleit pynsngewthuh bakla mynta. Leit sha ki jaka kiba bun kiba ym pat long Khristan. O phin tip ka VPP ka dei ka seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Ani ba pli ki dei ba ym pat long Khristan la sngewthuh ïoh mynsiem noh. Leit sha kiba bun Katholik, o phin tip ba kine ka VPP ka dei kaba shun ïa ki Katholik. Leit sha ba bun balang Presbyterian, o ki nongïalam jong ka VPP kim sngewtynnat ïa ka balang Presbyterian. Hynrei ngi ngim peit ïa u paidbah bad ïa ka jaitbynriew ha kano ka balang ki don. Ngim peit ïa ki la long ne kim long Khristan. Namar ngi tip ba kata ka dei ka jingïadei pyrshah u briew bad U Blei shimet. Ngan hap ban ïeng ha ka akher ka sngi, ha ka sngi bishar marwei. Ngam lah ban ong tang ïa ka lok kaba nga ïeit ïa ka sngi ïa ka sngi nga hap ban bishar. Ngam lah. Marwei nga hap ban ïeng. Katkum ki jingeh namar kata ka shong shimet ma nga bad U Blei kum ka por. Ngi ïeit ïa kata ha ka jingsngewthuh. ka jong ki paidbah ba kynrad. Ym shym la thung ïa ngi ki nongbishar ban bishar mano ban leit bneng, mano ban leit dujok, ko ki paidbah ba ïeit. Ngi peit ïa phi kum ki para doh ki para snam, ngi peit ïa phi kum ki para kher ki para mer. Phi mut ma ngi ki nongïalam jong ka Bor Isong People Party, lada ngi lap ïa uno uno u briew, lada ngi kdew uno uno u briew ha lynti ba ka mynsaw, ngin kylli shuwa, phi don ha kaba long aïu? Phi la long Khristan ma phi? Ngim don por ban kylli kumta, hynrei ngin pynkloi ban ïarap ïa ba kum kita kiba mad ha ka jingeh. Namar kata ka daw phi hap ban sngewthuh. Ngi ong ba ka Bor Isong People Party ka dei ka party kaba burom ïa ki jait jingeh, ki jait kynhun balang baroh kiba don ha kane ka ri, ïa ka jingeh. Namar ngi ïeit ïa kata ha ka jingeh ko paidbah. Ngi la ai tiket ïa u bym pat long Khristan, ngi la ai tiket ïa u ba don ha balang Katholik, ngi la ai tiket ïa u ba don ha balang Presbyterian, ngi la ai tiket ïa u ba don ha balang Unitarian, ngi ai tiket la jan lut ki balang kiba don bad ngi, ngim ong, ngim don jingïakren ïa kata ka balang. Ngi peit ïa kine kiba apply tiket kumno ki apply, ngi peit ïa ki. Ym ïa ka balang, ka jingdon balang, ka jingdon balang kam dei kawei na ka jingthew kaba ngi thew ban ai tiket. Namar kata kum ka jaitbynriew ngi khot sha ka jingïatylli. Ngim dei ban ïasaid. Kynmaw, u dei U Blei te uban bishar ïa katkum kaei kaba u la buh, ka aiñ Blei, ka hukum Blei. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata nga da kwah ba ngi ngin sngewthuh shai ha kane ka por kaba mynta ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ka jingkyrmen. Namar kata nga ngeit u paidbah jong kane ka Wahiajer Nartiang, ka Nartiang Wahiajer, wat wanrah ka jingsngew ïapher. Tang nangne na Wahiajer hapoh Nartiang phi nong ba ngi leit pher te em, kynmaw. Kam dei ban rung, hynrei ngi dei ban sngewthuh ngin jied ïa ka party kaba don ka nongrim. Ka la sei une u samla, une u samla un sa kren ha khmat jong phi. O, kine mynta shi Gentiles ki sdang ban leh sa kawei ka buit mynta. Ki sdang ban kam trai sa ïa ki candidate jong ngi. O, uto u dei u briew jong ngi. Un da la jop un sa wan bad ngi. Kata ka dei ka buit ban pynartatien ïa ki paidbah. Hynrei ko ki paidbah, wat artatien. Kum ki nongïalam, haba ngi ai tiket, ngi la pyrshang shisha ban da pule ïa kine ki candidate ka jong ngi, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka dohnud ka mynsiem, bad ngim ïohi ba kan don kata ka jingmut arsap ha ki. Namar kata nga ngeit ba ki paidbah kin ym artatien, ngin pyrshang, ngin pyrshang kumba la ong, wat kyntait katba phim pat pyrshang. Ka donkam ban pyrshang. Bad ngin ym bakla lada ngi pyrshang. Ka Voice of the People Party kan ai ka jingshakri, ka jingshakri kaba janai ïa ngi ki paidbah. Te namar kata wat ai kata ka jingtieng ba lada don ba byrngem nangne shakhmat, lada phim kyrshan ïa une u briew ba na shnong, ngan ai residential certificate sha phi, ngan ai sha phi ki kot sla, pyntip sha ki bor jong ka aiñ, pyntip sha ngi, ngin ym ïeh ïa phi paidbah. Ym ban leh donbor ïa u paidbah nongshong shnong. Namar kata ka daw ong, ha kyndong, ha bade, ym ban mano mano ba tip, pyndonkam ïa ka jinglaitluid. Ïano phin jied? Ngi ngi wan ban tyrwa, ngim pynbor. Phin jied ïa uba pynbor, ïa uba byrngem ne phin jied ïa uba tyrwa ïa ka lynti ka shong ha ki nongshong shnong? Hynrei nga ïathuh ïa phi kaei ka jingjia ha kane ka election MP kaba la dep. Ka don kawei ka longkmie kaba don uwei u khun shynrang, uba dei u nongkitkam uba khmat eh jong ka seng NPP. Une u ong ïa la ka kmie mei, peit mei, nga dei u nongïalam uba khmat eh jong ka seng NPP. Phi hap ban kyrshan beit ïa ka seng NPP mo mei. Namar lada phim kyrshan te phi la pynlehraiñ, phin sa pynjah burom ïa nga u khun. Kata ka kmie ka la sngap beit jan. Ha ka sngi thep vote uta u khun u la pynkynmaw biang ïa kata ka kmie, ong mei, peit mo mei, nga pynkynmaw biang shibit, phi dei ban thep beit ha ka kot. Namar nga dei u nongïalam uba khmat eh te phi mei jong ka NPP. Lada phim thep, phim thep te mei phin sa pynjah burom bad phin pynlehraiñ ïa nga. Kumno kata ka kmie ka la jubab, kong khun, shah ïa nga ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ïa nga ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hok. Ngam tip sa katno nga dang lah ban im. Ngam tip lada nga dang ïoh lad ïa ka thep vote biang sa shisien. O, ngam kyrmen ba nga dang lah ban ïoh lad biang ban ïa don bynta sa kawei ka election. Kane ka dei ka election ba khatduh. Namar kata shah ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ïa nga ba ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hun. Ngan leit ban thep beit ha u Prah. Kata ka kmie ka ïeit ïa uta u khun, hynrei ba ka miet, hynrei ka peit ïa ka lawei ki khun ki kti ki ksiew, ka i ba dei tang ka Voice of the People Party kaba long ka jingkyrmen. Dei namar kata daw katne, o nga ngeit kito kiba la mad kata snem, kiba shu bud ïa u briew tang ba tieng. Kane ka por ba phin laitluid na kata ka jingtieng ka jong phi, phin rung sha ka pyrthei kaba thymmai, ka pyrthei jong ka jinglaitluid kaba phin lah ban pyndonkam ïa la ka jong ka hok katkum ka mon. Lada phim ban ïa u kam pher, tangba leit ban pyndonkam da la ka jong ka jinglaitluid. Ym dei ban leit da ka jingtieng. Ym dei ban leit namar ba tieng ïa u dui ïa. Haba ngi mih ban ai ka jingshakri, ban kylli pat ïa ka ri, ban pynriewspah ïa ka ri, ba ngin ïa riewspah lynti lang baroh. Ym dei ba ka spah kan shoh lynnong kumba long mynta. O, kiba ïoh, ba ïoh mynta te la i shyrkhei. Tang ka kali bad ki spah tylli. Don pat kiba tang ban thied lyngkhot jaka kim ïoh. Namar kata ka daw phi kwah sa kaba kumno pat ka jingmaham, ki warning kiba ngi la ïohi ïa ka jinglong ka jingman. La ngi mynta ngim don bynta ha kane ka thma pyrshah bad ïa ka bamsap, lano pat phin don bynta? Ngi khot ïa ka jaitbynriew. Hangne ngi don bynta ba ngi ka Voice of the People Party. Ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, bad ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh bor. Jied ha kane ka por ba mynta. Phi kwah ban ïa don bynta ne phi kwah ban long tang ki nongpeitkai? Lada phi kwah ban ïa don bynta, ale ba ngi ka Voice of the People Party ngin pyllait lut ïa ka jaitbynriew na ka jingtieng, na ka jingsmiej. Ngin pyllait lut ïa ka jaitbynriew na ka jingleh donbor. Bad hangta phin sa sngewthuh ba pher kane keiñ ka dei kata ka nongrim Blei jong ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh beit. Te ka por kaba mynta, kum ka dak jong ka jingkyrshan, kum ka dak jong ka jingai mynsiem, kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim ba ngan ym rieh. Ngan ong ïa phi, lada phi nud, lada phi shlur, lada don mano mano ba byrngem ïa phi, phi ruh phi pyneh, phin sa sngap ba kata ka jingbyrngem kan sa kylla da kumwei pat. O, shu don te ki briew mo, kiba kyrhuh, kiba byrngem. Dam don ba ki to ba ki byrngem, da don ba mih pat. O, bad me pat tang me. Ko ba byrngem te shu ka ba wan ngan kyrwit beit. Da don ba me pat ayu me, o ïa me pat tang me. Ka ju long kumta bun sien. Namar kata ka daw ngi dei ban ïeng kum kiba shlur ïa la ka jong ka hok kum ki paidbah. Te na ka por ba mynta, na ka por nga pan ngan ym lah ban shong slem, ngan ym lah ban ïa kti shuh ba phi ngam ban leh sa sha Sohra. Na Sohra nga hap leit sha Nongkynrih bad ngan hap dang sah sa lai tylli ki meeting. Ma, ngan ym lah ban ïa kti bad phi, ngan ym lah ban shong sah bad phi hangne. Hynrei hangne ka por kum ka dak jong ka jingshim bynta lang. To ïa ïeng lang ban ïa baroh ki paidbah kiba don. Kita ïa wan lang shane shane shajan. Kita ïa wan lang shane, wan lang shane. Wan lang tang ki nongpeitkai. Ani, ngin shim bynta lang ha kane ka jingpynbna ïa kane ka shap jong ka party. Ngin pynbna eh, ngin pynbna eh ïa ka shap jong ka party. Bad kane ka jingpynbna ïa ki ka long ka jingpynbna ban ai mynsiem bad ban ai jingpynbna ïa kane ka kyrtong u jong ngi. Kum ka dak jong ka jingeh, ka jingeh na ka bynta ka election kaba mynta. To ngin pynbna lang kane ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party. Ngin dei pynbna jam bad ka por ngin pynbna, ngin dei rah ïa ki kti ki jong ngi. Kum kaba ka dak kaba ngi pyni ba ngi pynbna na ka mynsiem. Ym dei ba ngi shu pynbna tang ban ban rukom. Ngi dei pynbna lang ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party bad bud ïa nga, ynda la sdang nga sa bud lynti ma phi.